At a public meeting organized by the Seng Samla Lat Unkra on 10th February 2023, where candidates of the East Shillong constituency had attended the same. Apart from the Congress candidate Manuel Badwar, VPP candidate Avana Paryat, TMC's Ajoy Nongrum, PDF candidate Pira Rani, and CALM candidate Wanpanhun Karsanthew. The candidate of the NPP, Amberine Lingdo and Wankitbok Poshna of the BJP were not present at the public meeting. Each candidate had wooed voters through promises to be fulfilled should they be elected as representatives to the Meghalayan Legislative Assembly this year. Tengah sukan mau hakapor COVID ngatrai ke sensar ke BJP yang ni hakatu opor ngi along warit sisa namar tak sudan bapang COVID kabel lah he nela ni kilong yang long semdu kedan kijik sitom ke bajur henrai bangan sedang kita kirukom bandong berkeren sepang jonga abad sepang ke parti jonga ngi di ban keli sua kijing keli ki bon palan nganum keli nga ke parti kongres mentah kelat nang klan namar babar okhat kisopun lahablut kislapun lahablut udieng sisil balahab kita umi biang lagi betumai unmi bha badunang so bha kasna mabanwan lay kijing keli berkebelong namar bangi di bersutho ke sarkar mentah apa ke sarkar kini kini asnam kale ayu na mentajungi ke covid kari away ke kasino kari ke baar kiele banwan ra ta kacaka khalai hapo Meghalaya jungi ha kapor bingi don kam ke hospital super khat phi ke jemut super khat jegi ibrio kalong kumno kabalai kalong ke border issue ke bagi uang konrad kari ke give and take hangtia pilang kata pemengele nutrisian bakal yi di khmat la jong ngi give away ka we ka kalik ka bahe bha ka ba produce do kha bat ngi tek pat iwe kenta ibarit ha ibadi tang i cakalum jikdap jong ki asmis bagi mla bele iru kum kita ki jajile jong ka sensar khadar bentak ngi de pet ya ka constituency la jong tan ya kran tak sipang ka state ong yang hakini ki khatsan arpus na mata ke development EU pila UI hang ni constituency ka virana ka lien ka standard tang ka kerteng slap san minit ada ka sulok hang ni khmat jong ka KFC bi internet ka restoran benda cross lap ka tiang sha phasi hu wayar pindali sedi second bang senong remau habau ngi no damit upai uya nap pedang ka footpath iju besen perkhat pi kita memberi kinya yang tu lada ki ur kan jayu kita ki jengkeli balai ngam no tang keli ngi dai ban keli at kun ki khasi ban kamai ya ka hok emsngi ban tip ya ka hok ka babha bat basniu ka jingjob ne jingrem ka jingshai ka jingdum bat ruspa ne duk rem ne tat min sngi ne min me shathi bat shate katibriu katiblei ne katip soi tip khrei baro ka bangile ne thmu ka yang nongrim tang ha artli ki mau nongrim ban yu ibun ya kinong ile election ngibu ya kathong pla pisa ya baro kentup uthap udap hadu kiba ya pelong ya ke sarkar pandaladap ke election kanik ki kalong kanongrim ukhasi berim ka pop kasang ka syong halon jong baro kiba kner ya ke pisa ka pamhok titu kentu syarum syaneng banim sngi ban kamai ya ka hok ngam jui ba uweng nong mikmat unle ban penne ne pensa ya ki longdin kumba ki khasi men barim kile bante sirkular da ka babu ya kilau kentang haka juban hok banthau ya ka hok haka shikentin da ka ba pensyong sbai pensyong blai ya ka juban tega corruption free Meghalaya ka dikawai ka thong ka bangikwa hadu kata ta namangi i ba ka corruption larangi mueng hidai mentoy ra bandon kini ki rongpong mdon jing mento era bangin nang tai ki building ki surok ki nang private ki jingking ki dom ki sanang khlembet
kijingking kisanang private ka corruption ngidi banweng bat kibun gibre ki ong kata kata ki ka ba pisu pos niu ngong em ngila baro kibreu ki kwa ya kata tangba ki sngog madon marweken tama parlog menta ngingi wan na ka VPP ngi ong pipem don marwe nginya pen urlong gi jing tmu jong pi bangin yo ya ka senchar kadal bakoj kan what ya ka campaign funding ya ka political party funding katam judan manu bakran na ka campaign jongahi simetru nga penlong ya ka crowdfunding nga sim pisana pa ba kibon na pi balaya no senyang senga but lingba ka tu ka komle ngalaban pensai sa pi ki pa ba nei kawan ka pisa manu ba ai kumnong ipentre kam kata ka de ka we ha partiru nginsa ai audit susu ngila ai tu sisen pa ngilum ki donation hasmet bat mentang ngin sanang yat sakmat lo kata nama kata kade ka we kinti ka bakong san ka bang ngim de ban klat ngimla ban mudur baka di kitang ka jadu ka magic baka bisa ka suwan ha bank account ki political party dan manura manu ba ai bat nakiwan ha kabor kin sa kharwaj bait nama kata ngimla ban weng ya ka bam sap ha meghalya ka bangin patla ban pensai na ikaw ang kapisa. Ya kabangin yo ibat, ya ka sensyal, ka kadar ka bakuy, lasdang banbu, da ka seng samla laim kra pulun. Bat ka jingwan ni shimbenta ka jong pi kinong syong shnong. Kalanang kintiyaw yaw ni mau jam halor. Bat ngangay scam, ba yaw ni mau jam. Bara kinong syong shnong, kin ya shimbenta. Ba penang kintiyo pat kamshalor hadu ba kanika constituency ka jongi kan long ka way ka model constituency ka ban pini ya kata ka corruption free constituency nga ngalayat saudang nga dikasnong laim kra hoy mnay tang hangi siya kiwi ki jakaru ki bahapa po kani constituency tangba namar ngiyakran ya kalaim kra ngan kam fokus kendia de kalaim kra ngalayat syakithem jong kadam senyong ngalarung syakinong remba ngalarung syakinong remba ki blok baper ngalayat ikin kisnong saudang ma kalom sora kanong kenri ka upland road ka bomfile road ka boys road kat kabang ngala banyat ti hakata ka jingya nanti ka jonga ngala persyang ban cover ka tu kat ni kita kijingya yin ki jonga kibang ngalapoy hadu ka kandai kanti kumba nyaw 4%. But ngamtip ladangan la ne mangan pendap kita kajing ya yang ngayat minat top hadu menta but step but meet ka baka por ka sha but ha kita kajing ya yang ka jonga ngani thu epi ngam jukhung ya ka plateng ka bangangan non sam sikipat ba ini kisi ke banwan kindan ki volunteers ki jonga ki banwan penpoi ki vision document ki jonga Kebanlong kimat rekam ki jonga ngasimru ya kani galat bangan pan maap na iway pa iway inong song snong jong ka snong laim kra ba dan ki kep bangabyo bandrong hangla ki tliu hi ki jong pi Henry pi dan bet ha ka ben sem ha ka dodot ka jonga ka por ka de ka bala lengkot palat bangan rong haman ki tliu liem to map yanga na benta kata ka jing bam yo kendo ipi mar khamat kumdo ban ai ka jing sumar ya ki lokbe ki badang arbet ki dan ki benta na benta ki kena school Kidan ki benta na benta ki kena college ya ki kena college ki kena school yin pe ba karukom kuliah puti kan ya ka baya kan long ka baya be ja tunti dak ba wan rai ki policy ki ba fair ya ki kena ki ba ki samla ki ba kuliah ki college yin ai ya ka laptop marko kata ka jingai laptop ru
kan long bet salon sar ya man ki tliu ye ki badan ya ki kena ki bapuli ki college